Haka jingkala ka Bthah haka jingakanat habding ka Iran bat ka United States u President jong ka Iran u Massoud Pezeshkian ulapa ka Shiti Katba Amerika da ka bu jingkali la ka sorkar jong ki ka train na ka benta ka jingmantoy jong ki patba hi. Haka ni ka Shiti u Massoud Pezeshkian ulakanno ba ki jingakun jong ka US bat ka Israel persya ya ka Iran kim day dak jong ka bor henry ki day ka dak jong ka jingkulmar bat ka jingbomla banwat lenti jingasuk ka baskem. Ula ongru ba ka United States kalorung hakani ka jinga kun kum ka proxy na ka benta ka Israel da ka bakenno ba la penya ya ka da kirai jong ka Israel. Kat kum ka jing kren jong u kani ka jinga kun kala nang pensni ya ka kerdan bat ka buram jong ka US ha ka perthai. U Presiden ka Iran ula penkan mauru ba ka ri jong u kala jupur syang ban ya kren jing suk bat ka US ha ki por ki baladep henry ula kenno ba ka Amerika kala mi no na ki jinga te soskular baladep penbet. Haka bayadai bat ka jinga kun ula banjur bah ka history Bthah ka Iran kam jujet ban sedang jinga kun persya ya ki marjan wat la ka don ka bor sipai ka bakham khlan haka than. Ka jinga tu kubor ka pen I ba ka jinga kana dah pedeng kini kiri ka dangjur bat ka jinga kren san perthai ki dang peteng kat ba ka perthai ka dang ap bat pengor ya ka jinga lenti jong kani ka jinga ka jia.